nagabinda I Benedict Lindo barake Sngi ka jungi tuai nagabinda Eristina Puwain badega Sngi ka mindaka Sngi duairu nagabinda IT Mary Sangriang ba induk kasu kasain duai nagabinda Digi Marbania ba inia ke jingkoi jingkia Spotlight contact. Jisu nagabinda kanega step kanega langga Sngi burom jungi angel nongyada tonginang IT yaga jingim jungi barakawai shaga jingyada jungi angel kibayada yangi man ka kerlikma nginang tuwairu nagabinda kibapang kibashitam idwai nagabinda ka pertei barakawai idwai nagabinda baraka jingkala ka badangjia hawni ubanai bangin long kiba pai shaw Jisu daga jingkala ka bamut ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid amen ka jinga jungo trai jungi Jesus Christ bat ka jingi jungo Balang lem bat ka jinga selak jungo men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barong rengka bat hero tongin sange sipor men kuslai khala ka donur ka men sim jungi halor ki pop baro ki bangilele nagabinta baro ki jingle pala jungi persha ega saindur ka jungo Balang lezi ngim shimla burom yau angel ya ki angel nong yada jungi bayada sumari ngi man ka kelipma egi por ngim shimla shash kori ka sur jungo Balang ban pai shawu ban kala ka bamut tongin sausi halor ki pop baro tongin rai ban ina ki pop naga jingim jungi Kotrai Jisu map yangi sait kud yangi na bahara ki pop ki bangi lele bangin dup la ban ir shirhem sashasin yame nga pala au play badan or baro bad happy ko himen ko para bangale pop shibun e dark shibur kha takitin takikam takijingle lele dark jingle pala janga dark jingle pala janga dark jingle pala bakraw e janga Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa katisuti yaki angel bakiri kuid badiapi ko himen ko para banduwai nagabinda janga how try ublay jungi ublay badan board baro nis ne yangi barendala mapigi pop jungi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen Enim jongi peni
tu vai ngi bu ya ke jing tu mo jongi baro lemba ke jing ya silent jongi angel nyong da jongi Gidwai nagabinta ka partay baro kawai Gidwai nagabinta baro ki jingya tulupa halor ka jinglang jong ka partay baminta Gidwai ba ujisu uble una isne halor ka partay baro kawai Gidwai nagabinta ka mega Bible Convention hakani ka tayo banwan baka bor jisu nampao halo baro ki bruyo ki bawan shimenda Baka jingi du jisu nang seizo hapojo. Koblei me uba haka jing sumar yirjame ya kaba ngimla ban shempang melas noba ban pa ya ki angel bakhuid jame ban yada yangi. Tos ngap ya ka jingkar pa jongi kadba ngikang shame. Ba enri en sumar yangi barabor da ka jingada junkie. But ngin komen junom ha ka jingadon lang junkie. Da utrai jungi Jesu Kristo kurn jame. Uba bar sen sha renkad bad me. Ha ka jingalang kawai jungamen siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih naga kitab ujab ula jubab yaki paralog jong u hoot ngatip ba kadai kumta da kumnoken ubreu ula ban long ubahok hakmat ublay lada uno ukwa ban yakob bat u unnomla satya ban jubab ya u wat shisin hagi shia jasin ulong ubastat hakadonot bat ubaklanya kabor te ueiken ubala pen bersyak ya u bat ula job mau uba penken ria ya kilumba lakim tip satya uba penkela kongpong ya ki haka jing bitar jong u uba kenyat ya ka kendau naka jaka jongka bat kiri shot jongka kilak kenyu uba hukum ya ka Sngi bat kami syu uba set sebak ya ki klur uba marwehi ulatan penyar ya ki benang bat ubala yurot ya kidau kaduriau ubala thau ya ka haraklur dengem bat orion ya ki Pleiades bat ki haraklur bashathi ubala ya ki bakrau ki bapalat ya ka jingshampang bat ya ka ki bapala ba omla nyoshu hakmi uyat na jan jonga bat ngam yo iya u uyat sayat bat ngam sengetu ya u hakmi ukni no manu bala pankang ya u uei uban ong ha u mile ayu te kumnoken yan la ban jubab ya u ba sei kiktin ban yania bat u langalong ubalui ngamla ban jubab ya u ngadai ban kerpat ya kajing isnei na unong mudu jonga ladanga khod ya u bat ula jubab yang ngam sengaw langai ba un sengap ya kasur jonga kaktin jong utrai
Utrai undon rengka batpim. Kajimpuli naga kosper Bakhuid kat kumulukas. Kat bau Jesu bad kisinran jangu kidang leit la kalinti. Uwe ubri ula onghau. Ngam ngan bud yame katshaba meleit. Jesu la onghau. Kimersiang kidon ki krem. But kis uin kidon kiskum. Henry ukun ubriu don jakashong jakatia. Ula ong ha uwe pa atu briu to bud ianga. Henry uta ula ong kotrai sha shua bangen leit tep ia upa jonga. Henry Jesu ula ong ha u I kibayap kintep iala kibayap. Henry mapi ki leit bat ialap yakahima uble. Sa uwe pat ubriu ula ong ngan bud ia me kotrai Henry Shashua bangan dalet ay kuble ya kibahaing. Hasem jona. Ujis ula ong hau omdon ubriu ubabu yalakakti hakelingkor bado bakertiang din ubanlong gibabit ubabit yakahima uble. Ka gospel jong utrai ko himen ko pera bayit hautrai Jesus Christ mindaka sngi ka balang karake ya ka sngi kin mau jonki angel nongyata man paiwei mangi ngidonki angel nongyata ki angel nung yada ki ay senran yangi. Ni puli na ka kitab Exodus ba utrai un pa yaw angel shua yapi. Haba uno ubriu ulay jingle. Haba uno ubriu ulay don kam kano ka kam uble umju ino marwe yaki. Namar nadu ka por laseng yangi hadu ka por bangi yap ki angel kilong ki emissary kilong ki ba yada sumar yangi ki ba pasyaw hangi halor ka jingim mensia uble unum pa yano shakane ka parte kalam ki angel namar ki angel kilong ki sur jango ble ki angel kilong ki dur jango ble ki angel kilong ki bor jongo bale bad uble udam pinko burom ya bar ki briu da kane ka bor namar ka jingang nur janga beneng kalong bar ki briu shisin laka kideben embado bale kideben yasrim bado bale kideben kongu ya ubale kideben yai rengkat bado bale bad kideben pai sha ubale But ban penkan mau na ki por yangi halor kane ka jingang nur janga baneng uble ulatung nagabenta man pa iwe iya ki angel nongyada. Badai nagata ka daw hakati uble ni puli haka gospel janga Matthews ka bakat pra iwe hadusan bad ke da kochi po bautrai Jesu ula keren halor ka jingkarador jang jingim jangi brio haka baula ong ngideben burom iya ki kena ngideben burom iya ki kelong kena namaru ble udon ka saintur ngi im hakane ka juk ka ba menda ki brio kim pediang iya ki kun ngi im hakane ka juk ka ba menda ki brio kim new koshu iya ka jingim jangi brio la dade ki ba la helazan ba la dade ki kena kelong But kane kalong gapor ki brio ki lebain ya ka jingim jangi brio. Mendang idang yusno ya ka kubor ba ka tension ha ka Middle East kanang Roy state menda kat ba nang pinher ya ka lastang ya ka tema ha pedeng Israel ba di Lebanon ha pedeng Israel ba di Yemen ha pedeng Israel ba Iran minin pormit kumbala ya tulupa da bungi nung ya tulupa ki brio jongo blay har tarik Oktober kalong gasngi kaban long kabakala ya ka jinglong janga parte kalastang ban pau ha ka parte minda katba ka Iran palat shispa tili ki rocket kila pinher
kila pinher haka halor ka Israel la don bun gi jingjot ban ngila ban kemilen di minda ka jinglong jangga parte kan kala minda kumba ka Maria te soti kala etu lupa lemba ki baduai ba katema balai kadang jan bad ka parte kadang kala state minda ka don bun gi jimaham nang ne shakamat don bun gi ke baro ngi don kam jingeda palat ya gajingeda ngi don kamban kala ka ba mod menta ngi don kamban pendrit ya lade ngi don kamban ino ya ke baro ka ba ngila I palat ha ka parte menta na mar ka parte kalaban kod kadba ka shi kelipmat henry ka jingim briu kanum kod ka mensim briu kanum kod shisin uble ula ai jingim kane ka mensim kadeban pai sha uble ngimla ban shu ino ya ka mensim briu ha kane ka parte klem aten klem penbiang deina kata ka dau ni haben soto habangi kran shapangi angel ki don rengkat bat ni ban penbai biang yangi sha uble ladang ngim shashkor ya kane ke jingkot ngidang lebe ni ke jingim jongi ladang ngi shim ni listing ya ke jingkot jongo ble ban kala ka ba mod naki posha ki por haba uble upasiau hangi kalong ka pop jongi namar ngim kongo ya u angel namaru angel Bakhuid jongo ble udang persat yangi Kenamba ngindup kala long ki kon jongo balai ngindup pediang pura ya ubalai henry bun sin namar ke jing tam sneng jongi ni jingai no na ubalai nakata ka daw ka gospel ka jongo Matthews kala kran shai ka dar kin mau ban buram ya ki kena kelung namar ki angel jongi kidang peit bara bo shabane kidon bara bor rengkat bagi kenu minta hakane kalong ro kajuk kaba minta bun ki briu ki penhap kon ki pendu kon ki penjot ya ke jingim jongi balului habang ile kanu ka kam persha ya ke jingim jongi briu ngide men sauto ningkong ngidang ketang ya ka burom jongo bale namar ka burom jongo bale ka shong hapo jongi nadu ka por ngile yo pidiang ya ke jinga e jongo bale bat kum jur haba uble ulatung ya ki angel ben yada yangi lara shumudur haba kawai ka longomi kala armet henry karai shisundon ngam kwa shu ya ine kulung namar ngabun kampalan ne ngam da pizza ne ngam ngadon jimpang ge jingshitom nang da kan raino ban penia ban penhap da ikulung kai ka badang jia haba kata ka longomi ne longo paki lelang ki rai lang ban penhap ya uta ukon ya ikulung kila rai ban pinja burom ya ubale hakaju kapor kila rai ban pinduno ya kaburom jongo bale kabalas tang he banang nang he hapo ka po jangka bad haba ka kata ya ke jingim war ladat chi banai ne ar banai ne lai banai ne san banai kata ke jingarai kalom persha ya ubale omde ke jingarai marwe jongi baki ong ngila ben le kadbamon kumba jia haka perte menda ba don bon ki briu ki pendon kamru ya ki metiap jongi kulung ban chna ya bon jait ki jingshna kane baro kalong gabasang kane kalong kaba pinsosi ya ubale hadu kata ke jimbe tarsla jong ubale ka van hiar halor bon ki briu haka perte nyamar ka perte kalayait palad ya ka burom jong ubale da ka ba I leben ya ka burom jong ubale da mangabad mapi ngim shimkia ya ka jingkot ka jong ubale haka jingim jongi ngi haben ai jingken jingdia haka ma jong ubale de na ka daw haba mindakas ngi ka balang karake ya ka sngi buram jongi angel nongyada ngidiben sautu ka jingim kabanga immenda mangi immenda kamde ka jingim jongi marwe shimet ngimla ban shim ya ka jingarai naga benda yalade ngimla ban lemon ngimla ban kintait ya ka buram jongo bale lada ngishim kum kene ka jingarai kaddu kadwai ngidiben na ya ka jingken jingdia jong ka jingtam sneng jongi baro kawe hakamato bale bat ki angel nongya
dah jongi kila Balang ki babu hakama tu bele ya ka jingken jingdia jongi pop baro kabangilale persya ya ubele namar kata sin ngim kongu kata sin ngim snap ya ka jingkot jongo bele lemba ki angel ngidang yait palat ya ka pot kasam kaba pelong yangi banyang hakamat ka yang bishar jongo bele jim bishar jongo bele bad ngide ban sautu ko ki men ko para ki angel ki ada yangi ban light na ka jimma ban light na ka pop ban light na ka jim bishar jongo bele ladangi shash kor ya ka suo jongo bele kawan shangi lemba ki angel na ka taka da u bele wai ya ki angel minta man ki briu ha ka ne ka perte u bele u pasiau ha ki lemba ki angel ben kiar na ka pop ben kiar na ka jingsniu ben van pai ubale henre haba ngiyat palat yakane ke jinkendu jongo bale kaba wan shangi lembaki angel ngidang penken ya ka hukum jongo bale ngidang pen sosi au bale namta kumbang ipule kumbang yusngo na ka jingitu na bon giliang bon gijaka kapor jong ka jingisne kadu kade menda kapor jong ka jingisne kadu ka kanda jong ka jingisne kadu kalastang ban tre minda baro ki badon kam ya ka jingisne jongo ble kide ban paino shau ble kide ban kala ka bamon ki angel nong yada jongi ki arap yangi ban shim ya ka ne ka jingarai ka beneng kadang ap ya ka jingwan pai jong man pa iwei ladang idang pensalem shi pensalem leze nginsa dono ya ka ne ka jingai la jongo ble ha ka jingem jongi ban wan pai shabu tengide ban pintrai kamba borba yang kane ka kabu kane ka kanda ka bakadu jonga jingisne jimble lem konda bu na pedeng jongi ngin im henre ngi im kalam oble kalam ka jingisne jongu ka jingkot minda kalong kala ka bamot ki anger jongu trai ki pasiau happy wan pai sha ka burom jonga beneng ki kemen siam jongo bale ka kende hapo jongi ban light luit naka jingkring jong kane ka parte ka bapen shoy yangi nginang duwai haka ju ka por nginang duwai nagabinda ka jingis ne ka jongo bale nginang duwai ba utrai unam penseleng biang bana ai lahat yangi ba ka jimpe tas la jongu kanum van hiar shisendon nginang duwai ba utrai un sange unam penselem ban bishar hok yangi ba unang ai shushu yangi ya ka jingis ne tangkane ngilaban duwai na mashisin ubale ularai ulong ubadon bor ka jingrai jangu kan trei kam borba ngiduai nagabinda ka Middle East ngiduai nagabinda ka America ngiduai nagabinda ka Russia ngiduai nagabinda ka China ngiduai nagabinda ka Muslim world bakinang sange ne uble un senshar yaki bakandon ka jingsu haka parte barokawe te kane kade ka por janga jing duai ka por ka bamangi im kalong ka por ngide ban pelut kip shibun ka por hakamat uble menda omde da kaba im jo hakumba ngi im hadu menda kapor kala kapor ban paisha uble kapor ban pendimai ke jingim kapor ban yajan badu uble tongin karpad yaki angel ng yada jongi ban yalam yangi shaka senda jogu jisu tongin duai lembaki angel ng yada jongi bakin yarap yangi ban kala kabamod kanamba ngin light na ka jimbitar shla jongo bale bau bale un shem un lap yangi haka jingi sune ka jongo jisu be id ngi aiti hame ya ka jingim jongi baro kawe hado minda bon sin ngilong ki ba mutla bon sin ngila kain sting ya ka kubor ka wan na ki por sha ki por ngim shimla shimkia yame map yangi penkuit yangi yarap yangi ko jisu ban kala ka ba mod ban kongu ya ka sur janga bane namar mekain koridor yangi vei pa ivei ban longi jame enyaro ya utrai Jesus Christ tongin plai ka jinge ka jangi ngang nget ha ublei upa badon bor baro unong tao ka beneng bad ka kendau bad how Jesus Christ kun pa marwe jangu utrai jangi yau bela puna men sem Bakhuid yau bela kana ka Maria te soti
Yubalash alabin po condius Pilatus, la sanar yahu, la yam latep yahu, la kia shakibaya, hagasni kabalai la mipad nekibaya, la kio shabani, ushang shakamon ublay upa badan borbara, nang daw in one part ban bishari kibayim bakibaya, nangid ho minsiam Bakhuid, haga Balang Catholic Bakhuid, haga jinyasulok kirinkoid, haga jimap yakipo, haga jimap yakudo, daga jingimbam jikut. Amen. Lai spa nhiều cũng chạy. Lai spa cũng chạy. Duai ko himen ko para baka jinkinia jonga ba jumpi kanlong ka ba priang hun ha ublay upa badon bor barom Try priang jinkinia nikti jombi penta ka jingaro ka puram tenga jumu kasi muntoyengi Balang Bakhuid jumu baro ka way to priang ko try ya ki jingtarwa ki bangi wanra kat ba ni burom ya ki angel Bakhuid jame bad ha ka jing spoon eat jame to ai ba hapo ke jingeda ba yene junki en polite ingi na ke jingma ki ba menda ba ngin poi da ka jingkamen sha ka jingim bam jikut da u kris u trai jungim Amen. Utrai undon reng ka bat pim to ken tiu yala ki donur tongin aingu ya utrai ublay jungim dashicha kalong ka bashong hok bat ka bade ka deiti jungi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa Bakhuid ko blay badon por bat bam jikut but ban yaro yame klemport haki sngi ken mau junki angelung yada jome namar kaburam kabangi ai haki angel haki ba mehi mesngo hon kapai shakaburam kab palat liam jamehi but da ka kardan ba krau but kaburam ba palang junki kipen pau ba melong u ba krau klemkud but kumno en yaro yame palat yake ke baro lembau trai jungi Jesus Christ lemba jango ki paid angel ki kendiu nam ya ka jing krau jame but yangi lapinya solan but ki ha ka jing mane bakamen kadbangi pertalang da ka we ka sur jingero
Shirhem, bangin dap daga bor jung men siem Bakhuid, ban sautu ya ga jingmut jung bane. Ai ba ga jingwan kya jung men siem Bakhuid, halo jungi, halor kene ga jing tarwa Bakhuid, kanang pen kre yangi, ban sautu ya ga jingmut ga jing start jung bane. Bangin dup ya hai rengkat, bat kene ga jing start jung bane, ban ya ga jing start jung prate. Da shisha, melong Bakhuid katrai, katamay jung ka jing koi barrom. Namar katangi karpadia me, to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jungi, da kabapa ya umen siem jame, kum ka umje halo junki, bakin kalalong yangi, kamet, bagas nam, jungo trai jungi u Jesu Christ. Haka por baladino yavu, badala ka mons ngobha, ula pediang ya ka jing shashitam, ula shim ya upu, bada ka baingo yame, ula kedia yavu, badulai halage sentran u ong. To shim bat to bam na ka ne pi barro, namar ka ne kalong ka met janga, ya ka bay naiti, na ka benda jumpim. Hagaju ke rukamenda lalaya bam ulashim ya ka kuri, bada ka baingo biang yame, ulaya ka halage sentran u ong. To shim bat to di na ka ne pi barro, namar ka ne kalong ka kuri jangas nam janga, janga jutam batimai bad bam jikut, ya ka ben pen mi naga benda jambi, ba naga benda ki babon, naga benda ka jimap yaki pop, talaya ka ne ban kan mau yanga. Kos nam bakardor jango Chris, ta pen kuit yangi, pen kuit yaki men siem hadim pen kuit, pen kuit pen kia yaki bapang gi bashitam. Yada yangi nau bamen naki kalam. Kajimaya jongka jinge. Kata ngi ki bapen mendaya ga jingia ba ga jimi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme ban shakriya me da ka bas nge veret ngi kar padia me bangi ki bayo binda hakamet bagas namo Chris ngin long ki bela penyat le khawai da omen sim Bakhuid. Takin mau ko traya ka Balang jamme ka bala priang hasatala ka parte. But to penjana ya ka ha ka jingid, rain ka badu Francis upa Bakhuid jangi. Ubil but marvenu bishop jangi, but baru ki lingdo but kirinium. Takin mau lemro ya ki himmen ki parashin rang but kinde, ki bala yuti ya da ka bakurmen ya ka jimmi pat. But ya baru ki bala kalat no ha ka jingis ne jamme, top pediang ya ki, shaga jing shai ka kama jamme. To isane yangi barang ikarpad yame barengkad bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jango blai ujaso Bakhuid karim janga ki apostol Bakhuid bat baru ki Francis says Bakhuid bat baru ki rikoid ki bela pen sobhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha jingim bam jikut par bangin ra bat pen don buram yame da ukon jamme u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kallang hamayu blayu pa badan bor haga jingalang kawai jungamen sim Bakhuid barro kaburam bat ka jingero junam la junam amen ko himmen ko parato ngin duwai naga binda ka jing tumu baper ngidwai naga binda ka jinga e ben kerla ka bamud
Iduai nagabinda kami ga Bible Convention, nagabinda Brother Sajid, but baro ki brio ki bayalum lang, ben chimenda haganega program bakin yo kajingai. Iduai nagabinda ka partai baminda, bakan don kajing suk. Iduai nagabinda ki brio ki nompop bakin kerla ka bamod kinwan pai shautrai. Kopa jangim, kalong ka Bakhuid kerteng jame. Kanwan ka hima jame, kalong ka mon jame, akindew kumbahabene. Po ay yung iminda ka jimbam jangi, kabahala ka sngi, patamap yung ikarang kang jangi, kumbangirong imap yung kabalis niyo yangi, padwadelam yung isya ka jimpan shoy, henray tapalait yung inagabasin niyo. Tapalait yung ikarpad ko try na gajing siniyo baro, haga jing spoon jame, to ay jing suk jing sign hagis ngi jangi, kramba da gajing arap gajing isne jame, ngilait barabo na ka pop, ban nginyo jingeda na gajing jinjar baro. Kadbang idang ap kemilintia ka jingarmen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ, may ubala ong haki apostol jamme, ka jingsug nga yihapi, ka jingsug janga nga ay hapi. Wat pedi ki pop jangi, Henry ya ka jingay janga balang jamme, bad ha ka jingsborn jamme, taay hakaya ka jingsuk, bad ka jingya tali kaway katkum ka mon jamme, mame uba im bad basensya, junom la junom? Amen. Ka jingsuk utray, kandon, barabo, rengkag, bat pim? Dapta ka jingidu Kristong inyay ngu markelia. Hakami ukon lambro janga ble. Hakami bakit na ka pop janga perte. Sukito ke bala korsha ka jing kawai jang ukon lambrot.
menang sawal daga sur jaga bening di terang ya me bamenang ya ram yang ibai pai bai benyajan bat me lembaga nega communion Bakhuid lembaga nega communion mensiam kabangila pediang ya me haga donur haga mensiam taya ki bai pai bai taya ki bapang ki beshitam taya ki berke ke Sngi kami daga Sngi taya ka perthe baro kawai pen kalaya ka perthe baro kawai pen kalaya ki nompop baginang yo ega chinga e ben kala ka bamod bagin tur shame ko jisu ba me longa talam jaga chinga e bar ka jingi jingisne daga binda jangi ko jisu be e pen kendit ya ka perthe baro kawai baginang penim ya ka jingim jangi daga bor jame jisu ya da sumar yangi baro daga jingi spon jame shimdi pura yangi ko jisu ai bor yangi ko jisu pen kalai ni ka jingi men siam jangi ko jisu ai ba ka bor jame nang banyar halo manlak pai pai manlak kari manlak perthe manlak beri manlak nonsen shar jaga perthe jisu ai bor yangi baro hallelujah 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 yesune yangi ko jisu yesune yangi ko jisu yesune yangi nampok ko jisu ai hangi yaga jinga e ban kala ka bamon hallelujah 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 jisu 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 hala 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 yesune yangi ko jisu yesune yaga perthe baro kawai hallelujah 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 jisu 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 hallelujah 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 tong in ya duwai Kotrai melas ngobha ben psai yangi nagabinda ka jingim bam jikut da kat kanega sakramen bakrao toilam yangi hagalindi janga jimpenim badga jingsu da ka jingsen ran jangi angel jame da ukris utrai jangim utrai undon reng ka batpim blay badon bor baron karkoyapi uppa barukon badomen sim Bakhuid Yalesuk ban penbana ya ka kubar buha jongka jimpenim hagi himmen ki para jongi. Nomor arspa santuwe. Arspa santuwe. Bakhuid, Balang ba manekong injum ta berabor nama amen. Kun kitam jong Jisu, Sngi, kun matliam jong Maria, wa nam ta jumi. Enyero yutra Jisu Christ, nama amen.